ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka India National Council, JNC Central Executive Committee, lingba ba sambor mi lingdo president, hadien bakla ai jingtho chikitnat baper ban persya ahlo ka jingpan bana ka Meghalaya State Pollution Control Board, ban penlong ka jingalang persngap pajba, lani ka public hearing, na ka benta ka kamklong motion, da ka Shri Cement Limited, halum Serman, East Chandy Hills District, kalakadaw, baka kaifat environment impact assessment jongka company kadai gabana Gujarat omna jalla Meghalaya uba sambor mi ulang baka slaban kong jongka draft environment impact assessment report hi unong tho ulo tho shai haka tin pareng ka baong ya ka application na kabenta ka project bla terwa la bishar haka jingalang jongka SEAC jongka Gujarat da ka pensyong nongrim haka jing ai jumun bar ki jing pen i bla le du try ka project kadai ha SEAC Gujarat bar ka SEIAA kalau penmi ia term of reference nak bantaban pulih punya ia ke environment impact assessment report. Ka JNC kalbu jingkeli ba kumno ka State Environment Impact Assessment Authority SEIAA Meghalaya kala ban priang bat penteri kam me ka kaipot environment impact assessment ka bla tho shai sha ka wei ka bor sanshar jong ka jalla Gujarat bat menu ka sarkar Meghalaya kala penlangi jingilang persngap pajba nak benta ka jalla Gujarat da ka bakadawi ki wei ru ki daw kum ka jingya ka jingbam dan ka Chandy Hills Autonomous District Council ha ka kaipot environment impact assessment uba sambor mi lakran ru alok sinjam bade ban wengi ka project kumla wengi ka dawlon nang lumpong deng na ka project na resort bat spa umyam ka JNC kala penpauru jingsusi ka bakraw bona dubawan ka Shri Cement hi kala parya ki pajba khan khamta me ki ilaka no khle ka seng ka bu ik jingmaham ka batikna bar ka bakhaddu sha ka sarkar Meghalaya balda omyo chuba batikna haro ka jingtho jing persya shwa khazan tre jumanga cha penriu kumta anwan tur secretariat kamat ka wakongsan ka i kam ka seng da bo i hakani ka jingtho to he jingito wakani ka chapter 1 yang gani ka EIA mo ka introduction ka ema gani ka scope of study. He needed to check the application for the terms of reference for the proposed project was considered in the meeting of the Gujarat SEAC based on the submission and presentation made by the project proponent in SEAC Gujarat and SIA has issued the TOR for the EIA study. Kani dah kenal cega, watak kini ki project proponent mah, dapat lagi ya kata ka submission ko yang ki cakap Government of Gujarat, lembaga State Environmental Appraisal Committee yang ke Government of Gujarat, lembaga SIA yang ke Gujarat mah, the issue ki ya kani ka terms of reference nak kebentar kani ka EIA report yang kani ka Shri Cement. Tapi kam keseng dabi dak jing snyosi ka wakro waw yo hadon ne kesngi yo waki department yang ka sarkar dang suki gi hejing ito wagani gi keseng ka wada tentip go ceki wakamnu kani ka TOR ka wada issue da ka Government of Gujarat uye ka ukre kam hapok ka jalla Meghalaya ka yang Kalada kanihi kajing temu yang ke Shri Cement bupamannya ke public hearing hani apa ilaka nongkle lada ke sarkar ilar kani ke public hearing kanihi man ke kada kecen wa kani ke government ke yang iman ke government ke udah fail lupa nebha kamnu ye ki kot kisla ki wada pelaj da ke sarkar Gujarat uje upang krekam apa ka jela ke yang kawaar ke point ke wa da submit cakini ki department to chibon ki point mo da submit henre ko ku dawdo leteli dan hi ki point ki wakongsan hejing ito waka semic safety zone hejing ito waki ain kamnu kani ka company da pangkrek ga wa uyada ya kinong krek lene wa uyada ka meriang hepor wa binukmi lene kinu kijing ma ki wa abi ina ka meriang chemi wakani ka Shri Cement dachna ga yakni ki an hajrong kani ka seismic zone 6 tamo ko wasnyo phalau khanai phi wato ya kani ka seismic zone 6 the withdraw ya ka da ka
India Bureau Bureau of Indian Standard haka letterik March 2018 wayakan ni ka notification da permit la po ka Gazette of India te iyo phlai wa kamnu kan ni ka Shri Cement uchna ga ya kita ki an wa yada na ka jingwin kmil ne na ginu ginu ki benta haka an ka wada de withdraw te kan ni la man ga yi ka am ya hab le ne ka man illegal ye ong le ne ka wa yoi we ka jingle khalar yong kan ni ka company kabale chemia pokani ki IIA le ka wile wakdaw ya ka Jaintia Hill Autonomous District Council kawaman ka wina ka institution kawa ka sarkar India da ego ilang baka 6 schedule wa yada ya ka kendaw ka chiap ka yong i wa yada ya kimo kiden ki yong i ta ka nihi ka jing le yong ka Shri Cement penyo wa ka ni ka company kan snap go ya ki 6 schedule area le ne kan snap go ya ki Autonomous District Council ki yong i ta ka wa is nya phalai wa kamnu haden wa ikam ka sende de bo ya kini ki jingtha kini ki department dang suki ki ta ka sarkar la dang suki ga ta ikam ka sen kwa upha ka message ka wa clear cha ka sarkar wala da ka sarkar wam pendam ga kini ka public hearing hapo ki ka khat santarik yang uniu benai na ka liang ka JNC wam ban se ga hap go lai tur cha sekretariat wo yalam yo pat ba mulai tu di sekretariat wa pendam pendo ya kani ke public hearing ni ba kani ke EIA yang kani ka Shri Cement to ka wada isu da ka sarkar Gujarat da dalele im pediangi wa kinu ki kot kisla ki wa isu da ki witawan ki sarkar wa ukra kam ge po ka jela ka yong i da bila da ke jing si ka wa khro Woyo na do wa wan kani ka Shri Cement da do wa am ka jing thmu wa ra kani ka company ha ka elaka nang khle da pen pia pen praga da kinong chong chnong yong ka elaka yo da am ka jing cha yu roj ya kirit kirya kinong chong chnong wat ha ka public hearing ka wada da pen man he jing ito wa ka plan yo chi bon kinong chong chnong kham tam yong ka dai stong wom yo giu ye chim benta wom yo kitang wat upsia cha ka thau peman ya kani ka public hearing Hejoi por la i kam ki sen bhalang da khanglat da kita ki mafia ki wakani ka company da panam kam ga da yalam bakala ga ki khon khonro ya ki rangba yang katai ka ilaka te i kam ka sen da bi da ka jing snyau khia ka wajor wa ila ka sarkar suki ga hadon ne kisngi lada ka sarkar ye ga uwang ya ka project yang ka Taj Hotel na ulompong dan ka yi ka jing ya ka ni ka jok ka sarkar wa uwang ga ya ka ni ka jing thmu Yong ka Shri Cement wa wan ra ya kini ki cement plan ki yong ka po ka ilaka nong khle de wa yu roj ya ki an yong ka sarkar jela ka yong i de wa yu roj ya ki hok yong ki tre chnong ki tre thau yo de am ki khubor ki wa mi wa ki nong chong chnong yong ka ta ka thain de mi ki cha lat pathai khubor sa ki department ki wa pher wa pen snyao ki jingle bor yong ki katu kat ni ya ki thau ki bhau ki yong ki Henry ngau si uyo wa kani ka sarkar dang suki ga hadot ne ka sngi ta kani hi to ka daw ka open man ya ka jansi wa chim ga ya kani ka rai wala da ka sarkar dang yo thia ga la da ka sarkar dang khlot ga ya ka sur ka yong iki is Jaintia i kam ka jansi womban se haden ka khat santerik daw lai turi sekretariat wa dawa ya ka hok ka yong i kani man de ga tang ka jing maham ya ka sarkar Henry kani hi man ga ka declaration na kaliang ka JNC wa idalele wom chong klik ti wom eladi ya kini ki company wo tempia tempra gi ka jaj bru ka yong i kam wa i na do min kong kisngi kham tam ha kani ka le phauterik yong new December 2008 ka man ka sngi kan mu woromi yaw khlawat u yong i wa kyang nong ba da chim ya ka rai wa ubod deni ya ka yutang belai ka wa kyang nong ba da yo ya kita ki leteli kita nat den ki wa khut ya ka jing teli yang ka jaj bru yo wa ka jing wan yang ka ni ka Shri Cement da pen pia pen praga ya ka region tia ka yong i kham tam ya ka ilka nong khle da perchanga uyo rot ya ka hok ka yong i ki sen bhalang da perchanga uyo rot ya ka hok yong ki nong chong chunong hei wa ka ilka wa ki katukat ni ki nong mi khmat ki yong ka da chim dia ka rai
wo khang percha ya kisen bahalang wo kra kam gi hagani ka ilaka kani hi man go yi ka wa ma ka wa ka jing ma la ni ka jing sir ka wa ap ya kani ka ilaka lada kisen bahalang wo myo de gi kra kam daw em ka jing yo roi daw em ka jing le tre khle da kini ki bru ki wa wan na bar wo senya ka business ka yong ki hepo kani ka district ka yong i hepo kani ka ri ka muluk ka yong i kani hi man gele ka man percha ya ka constitution of India ya ka fundamental right ka yong i kam kinong chong chnong yong kari India netai daw i kam ka JNC mem kwa i snam bo ki prado ki prasnam ka yong i netai daw kwa i wa ka sarkar upan sange na go mardor ya kani ka jingthmu yong kani ka project yong jingthmu yong ka company wora ya kani ka cement plan ka yong ka hapo kani ka elaka ta sachisen le kamu ka sarkar da vengo da snap ya ka sur yang kinong chong chnong yang ka riboy hapo ka jingilam yang ka Green Tech Foundation kwa ele wa ka kani ka juk ka sarkar u ap ko ya ka sur ka yang iki is jantia hachwa wo i upan mani ya ka jingi khi ulai tur secretariat kentu ya ka sarkar wo chim serious ga ya kani ka benta kemo wam to kini ki company wo e phi ka bor wo sanchar pe i hendai to i ki pat ba ki wapun ku bor ye phi wo man pi kam kita ki nong sanchar ki yang i to kun mo phi wo ka bor ka wo khro chong ga opat ba la de phi la ben phi opat ba ka JNC wam ban se ga ha ga ni ka election MP daw yela percha ga ya kini ki party khamtam ya ka sarkar MDA ka wa ya khmat da ka NPP ka wa yu roj ya ka sur ka yong i ka message ka wa clear pha i chau CM yong i woman la ka mu environment minister Utok chim kiaw ya kani ka kam hachwa wa ka JNC pun man ga ki jingi ki ki wajor hapo ka sor Shillong Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya